Teh kebanang kong nga ai ngu utrai bola ban wan lampat yang isi sien ha ka chan miet ha ne po studio jong phi ba shot blay nang kor khu phi nang ai phi kamet ka bakoi bakhya ba ka man sim kum ju blay kor khu ki ka sam jong phi bat ka kam ka jam ko jong phi te ban kong ai ngu utrai ba di utrai ba pla yang a bangan yo ban wan ha ni studio jong phi na do ka khat pratari Julai bat ado ta kan ka kamet jong na sngi wat day lang bau blay ba ai nga kanika kasap ka bangala ban ruai bat ba ngan ai ngu ru nam ta jong phi ba shot bau blay ula kentu happy ban yo ban record ini jirwai bat kumju ban yo ban shoot ini video kanika miet bat kumju rang ai ku blay nam ta i comedy tai bala mo day lang ba jang i ngala ban yo banyak kendu bat phi la ya keren kita ai ngu try ma jing iru ma kumju i mido i basa sha Shalom paring ma iru ila ai number phone ba yo banyak keren ka por te bat kumjur ng ai kublay ya i we niki parlok jonga i Francis mila bala sanran nga hakan ka pratari ubana Julai oblay na kurkhui i kay kasam ji baro bomne kurkhui komunita kay kasam mido kay kasam bat kumjur ng ai kublay ya ibadap badan lang rengkat bat nga kan ka por dalong kum para jonga ba insayo ban ai mo ka cingkran ka por teng ai ngo mta kay kasam ji il kumju blay na kurkhui i bat kumju habai try ka na ka kam blay na kurkhui i bat khamtam eng ai ngo namta i badan bok pungrop i balong i parok jongai bala thaw i ka jirwai teng asungu i namta jing i ba kat kum ka jing ong jing i ong ba nga misya nga dei basmat ma ban drojing dron dei amdan sap ka ni jirwai dei blay pede upli lat ngan ka ni bang yo ban rwai ngayo ban thaw shibun ka jirwai te o blay na kurkhui phi badan bok ba ka jing ka sam ka jing phi te blay na ai bor shishu ya phi hakaliang ka puli puthi ba pinang yero utrai ma wala pidan school makana pin ai borom shutrai makay ka sem bat kumju ro imei pa ji phi ba hi masam ji phi makum ta tang kita hi ko borom bolong shutrai utrai nyok kanti wi pui ko nam ta borom blay amen bani kong teng ai ngoi blay ma pla ai ngawala ke wala ka dei ka sin mani kong ring ai ngoi u pli ya kalat padam talangan ke chingruai ai ka teng toi Pynkhreh pat pa arang ai ku blay ba yang sam junga ba ka sha nga kin pengindan talangan ke chingruai pada pi baru ba pe kin video kurang sha ka chingker ku yang ni dengan pulian ke Bible pulik Matius kono ba pasau ku dekot pasau kok ne te ujisu ulai tu badut ong haki tu sumar ba uno nuru om square pi na ba bun kiawan hakta ka jonga kida ong mga uba ukris bat kin square shibun bat pin stay asmo pangit ma bat kijing bana yakitma tu sumar pi wat smo kuslai na ba kadai ki bakine ki ai bara kindong dre kabakut kampat laja kabanyok ong ningam naba akan jabenriu kan yang yele ya akan jabenriu bat kahimaru ya kahima bat kin long kinam snew bat kijingap temru bat kijikunyuk jumai hashibun kijaka ndrei kinebara kilong tang kijing sedang kijing jenjar bangi paishan habangi paisha shaka bertay bangi pech bai bangi lap shisha bagi ai beran nakani ba tho ane keten ba khoj kijung blai bagi la na pendap bangi paisha katama ni i tama Rusia beri Ukraine pada bangi paisha kini bangi paisha kisha syak ujumai run yang i tajak cuma ni i Turki i sya Morocco ba kijung jular ki ngisem bat la duno ki mesim bakadar bangi pais ki ngap tamur i kene ka klam corona ma bakil ba bun ki mesim kadar la duno ka chikim mar ka chip tam ba to kene Bible kong kin long kin psniu pat ki chip tam ba pai kin psniu kadang mi kisnem kin psniu kana ye ban kene hakane ka bertay bangi imenta ngin pai no shu blay ngin pai no ngin kam le ka shu ka chikim bangi sko kene kin tin tongin plang tongin pai blain klak wa put ai tino shu blay ka chikim namara dangi trang sha ka beneng trang sha pan poi shu beneng tongin nam le ka shu ka chikim tongin bet no kini jing ka brai ka do kum ka ching rai bang tongin pediap na kini pertai tongin pediap no ngin ai tino shu blay ka chikim
Dengan play na eskel kalnong ba nyo kot pasan. Kenting kau kene kumne uang utrai ublay. Kajing snew sudah. Akme kawan. Kabakut kelawan. Kaki persya ya paken. Akme kawan ken. Kasngi jong pa. Lawan apa? Apa? Kapasyong hakari. Kapor kelawan kasngi kelajan. Kajing kiwin. Te kajing risakman. Halor kilumba. Kabang pai seperti pipai seperti kabang pai kisngi kipor. Kajing sini kanang keramik kisngi kipor kanang yaban nak dikari kejaj penujungi. Isti upor siya kau. Syakta sini. Kanang basan dekat baar. Kentin kemudian namar pihi. Piatip biang ba kata kisngi. Utrai kanwan kum unong tu menmet. Kat kibat dang ong kajing suk pat kajing skamba anda kumta kajing jat kendit kanat aki kum kajing sukun akabreu bapun kun pat kin yu ala syu dalele bakata kasngi utrai kanwan kum unong tu menmet pengipai yu ala se kidang tiak lengai menmet asi ubrei uwan menmet wan kum unong tu bakata ni bible anda kumta kajing jat pat kendit kangat aki ai pai shin ni ko mangi sko kene kitin tungin pai shu blai kendit ke bakut ke cim sungi ada ka pandangi kala ka dangi pat Pynkhreh ke cim senongin lek per senongin pai dangi trangi sha ka beneng tungin pai na shu blai ai ti na shu blai pai shu blai ngam lek ka shu kene ka pertei kadam kisngi por na sini jing jar pertei ro ma pendap ngeng pele na ka kitab simpau konong bawe ke dekat balai kong kune kentin kong kong suk utabu play bat kita kibayu asfau ya kanik ya kitin jong kajing itu lupa bat kiba sumar ya kita ki ero ya kabala to ka namar kata kaya kelajan jingkene ki rai ba keteng to ya Pynkhreh ba kelong syak kajing rai bang kebab kendit penrewingi kum berasa kemana nak bertei kum kelang berberaja uji suat adum tak dang wat uji suingi tungin pediangan uji su kemesim sungi bin IT sublai namar ngim tip kebakutkan lapan ngi tangkini ketin kniat bersyubun Kat bajing sawa dang perta ukot inya pianga to paino shau menta kat bamit kadang yesa iai up inya step ranai yo kendit lap jing wan utrai to yai Pynkhreh poi perkan wan shau no yangi to yai Pynkhreh yo kendit bakut kan lap yangi leingin penjot ya la jing im bat jing thala ka pertei to phet yam to ngin pai no sha ublei kat das ngo ya jing perta kat ba jing khot dang sawa to be no to ino ki jing thala to yai Pynkhreh por bang poi perkat wan shau no yangi to yai Pynkhreh yo kendit bakut kan lap yangi
jing jin jan la lang wan ga u brio ha ka pertei ban pendem ka ti nu blei ha ba ki ne ki la nang ja jing wan u trai la ha jan to pen kre yo la ba wa